Ki Board District ke East Khalsi Hills kila penjari da ke Kendon 163 BNSS. Kabakang persya banyalumpat ba hapo ke Ying Mani Presbyterian kse pendeng. Kabahap hapo Mauring Kineng Police Station. Hadin ke Jingmi jong ke jingakan an hapadeng ki artali ki kinhun jong ke balang. Lingba ukurwa ke district magistrate ke district kakong RM kurba kala ong bakila yo ya ke jingtip bakala don ke jingakan an ke badang yai beteng. Hapadeng ki arkin hun jong ka balang Presbyterian kse pendeng bat ka wei ka kin hun ka badang shumi jong ka balang ka don ni ka jing tmu ban pen baptis biang ye ki nong shong shnong balarang ba jong ka shnong ha ka khat artrik no pra kata ka jing tmu ya ka bala persya jor da ka wei pat ka kin hun lada ailat ya ka jing tmu kala ban pen mi ya ka huri hura ka bala ban pen thut ya ka shong suk shong san kum ta na ka liang ka district magistrate kala penjari da kekindon 163 BNSS kabakang persya ya kenu kono jingalumpat ba hakate ke jaka kabadan hapadeng ke jinga kaja kinu kebayale persya ya kene ke hukum kinsya pengat haga kindon arspa arpulai ke BNS namar ke jingker ki jong kene ke jinglong jingman kum taru kene ke hukum kala turekam mardor bat kanyai beteng ban turekam tat hadu bandapen bana dakum wepan